Kaji opang jengkis pangut ki nongsong shnong ka shnong Ïapmala hari lum jentia bala suba na kadao kabam khanas nem thamai menha ka shitari kulalungkot arajar arpuar hadu kasingi sautri kulalungkot arajar arpuar kala ki opalat eksan spangun uba kermen sella ameli ka khiliriat baru menteri sarkar jela badai kemi ekna social welfare ulai thu baki ktah ki degi khynnah bat ki tymmen dakabai thu baki bor na katnat ka koi ka khia kila hiar syakate ka shnong banlum nong muna na kijingbam kum ka dos niang ni siar ulo ong ba ompala ban ong ni penting na pan lakade ne kamde nakabam ulai thu ba hadu menta ki don ki blanang yo bor ha ki jaka sumar ba per bat kilala ban nik phai chalayeng ha ki sisngi arsngi katkumata ka situation ka lalong stable hagto ka sngi long ka to ka chi kendu jong ki nongsong shnong jong ka shnong Ïapmala katku bijing tip jong ki ong ba ka food poisoning te ngim tip na ke daw ba ka ja kuntu bat ke masni ja kuntu ki negative nalen jong ka Kerman Foundation hagi pe jong kong sini kong tiang but ki volunteers jong ka ni ka Kerman Foundation and then ki nongsong shnong khamtam ki samla jong ka shnong ki persang ban pun poi ki ni ki break ba affect na ki ka ji na ki ka food poisoning ban poi hospital ti kila ele ka bala andre it seems ba kala khamnya mo ko hospital ki namla shipan occupied then next day kila khot ki doctors kila ai ki sumar ko bahatam ka ek bakila ele nabanta ban ai chi rap kala long successful namar nim don iberu I ayuba ka chi imah ngido naga niga food poisoning dengan appreciate yo kata ka chi kloy jong kini ki team ban ai ka service lada kalong ka bacngai na ki hospital ni kalong ka ba kimla ban ai service on time nila bandu ya kaji im jong ki brew re lucky ban ong ba indon ke kaji do ya kaji im but ha kajo ko poru kumba ki thu ba ka symptom ke ka fever and then ka vomiting and then ka diarrhea kila ya persang ban ai ki dawai ro kat kum ka jing prescribe ne doctor ki ai ki kaja antibiotic ki vitamins but other medicine ke jing dot kam khamtam na leng jong ki so je ru ki ai so it really help hajing ide bat kene exactly kanu ngam la ban batai numar kade da ka shnong ma organize a program almost the entire village hi ki yodlang and then more than 500 ki basha affect da kene ka food poisoning the na bring jong kini khambun ki khana bat kunju ki tymmen ki samla ki khamduna hi namar ka immune system jo ki kadang kham klein te ki khana bat ki tymmen ka affect ba bat ki kanthe ru kam